toin pendam blai jing doai Iwan hajan jome trai blai bok pa jung iwa beneng I aingo e me ko trai me da don ringkat bat ni ngela ban kiu segi nge jome to kerkui gene jing sakri jongi ndu ko basnang do bawai no da ko ba menma bat kler ru ki pop jung i babon akateng jisu ngi doai amen In teng di jing sekri jongi nyerwai ke balai spa nri pusa. Lai spa nri pusa. Kat no tiang ban senya au bat ban priang gak tien buai. Ban ngej ka kukular jong u ban tip ru budai utrai. Ngas ngeusuk ngala ban senya huji sulok bakensai. Ngatip ru unlong lembat nga hadu ba perthei kanwai. Baro sau teligi dekat ba keras ba laispa andri pusa. Tin bu ai ban gen ha kakular jong u ban tem ru budai utrai Jisu mengasanya lomba Shangan Hashem Jisu kontor tang hami ngashan yasem kanut yang kalong banshanya Wambatu das nampakor hang tangan yon rita cengge bangan yo likum kayor Jisu mengasanya lomba syaeng Hashem Jisu kontor tang hami ngashan yaskem hon katyang banshan yahau nakapo banyonan dakamba yang naun Jisu jing sung jing men ban jing im Jisu mengasanya lomba Shalom Jisu kontor tang hami ngashan yaskem ngas ngoso ngalamban
Jisu nong baken sai ngadem ru undong lembanga hantu ba bertekan wai Jisu Jisu mengasyanya lombashi lashem Jisu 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 kordor tang hambi ngashan yaskem Shuaban lay hoblay jing duai to in sha skor ka tin ga jong blay ayu ka don ban ong hapadeng jongi ga ne po ka gospel ga jong Marcos ka lenong ka baar ngan pule ka khat beneng kong hadu ka ba khat ar te ondaw la le pat sapo ka pernam hadin khanjat si la penpena baudon haying te bun ki layalang kat ba ongyam jakashu wat hadu ka jingkhang bat ulayalap ikaktin haki kiwan ru hau ki ba walam ya we bapang yap siliang ya ba ki ba saungot te onda kimla wan hajan jung u namar uta pai ba kilayalit no ya ga jingsok naga jaka ha ka ba uladon bat haba kila penpe kilaya penhiarno ega jingtia ha kaba ulatia uta bapang yap siliang bat abau jisu lo yi ga jingai jongki lo ong hauta bapang yap siliang kokun lamap no yame ikipop jongme Henry Don na ki nong tho ki ba syong hangta bat ki baya perkhat halagi donut bale baune Ukraine ke ba beng belai kumne uei bala ban ma bikipop Henry tang ublai hi te kumne ro abau Jisu ulatip halaga mensim ba kilaya perkhat kumta halade ula ong haki balai ba pia puson ikne ke ro halaki donun kanu ke ba kham jamban ong hauta ba pangyap siliang lamap ikipop jome neban ong to yang tora no yala ka jingthia to yai ru Henry ba pinyo tip bau khun ubriu udon bor ka khendeu ban map ikipop u ong hauta ba pangyap siliang hameng ong to yang joy ra no yala ka jingthia bat lek no shalaying te kumne ru ulayang bat la ra no ikata ka jingthia ulami no de hakmat jungki baro kan bakila kendit no baro bat kilaya ro yoblay kida ong minno ru ngim juyai kat kane ublain kerku bangi pule ne kaktin gijungu pe pendam ublay jing duai Iwan hajan jome trai ublay bok pa jongi bahabneng ublay bala thau ya ka beneng bat ka khendeu ublay bala bu yangi kibreu kanega sla khendeu bala bu yangi hapdeng gijing jinjar jong kanega jing em bangila atrai biik hapdeng kita gijing jinjar jong gijing em jongi ngitip skam kotrai abangi syakri ngi pedon burom ya kateng jome ingat skam medon kabor banyarap yangi hamagidon hapdeng gijingpang istom agane kapor atrai kum kabalang iwan hapo kane ka yeng bakhoi bagantang ga jome balai sna khnang nak banta ban syakri ban pendon buram yame bat nginget skam ko trai kane kapor medon bat ngi ko kanrat bi
ya aingo me ko trai bi ba me pelapan yo angi ka ne ka sngi ka bakra ba ka kentang ka jame ko trai bangi yo ban syakri lai lui ka kerteng ka em ka jame apdeng ka ne ka perthai ka bakan riang ka ba dap da ka jing tlan ka ba dap da ka jing pang ka jing sitom ko trai bi Iwan akhmat jame trai na margata banwa dia ka khmat ka jame ko trai banwa dia ka jing penkhia ka jing em jongi kebangi atrai kum ki breu bon sen atrai ngi yo ma ikni ki jing pang ki bon rukom ha ka jing em jongi ko kenrat bi trai nga duai khmat jame ka ne ka por ba me atrai men yala mi ngi wei pai wei ka ne ka por wangin skau tho ko trai ka jing e ka jame wangin skau tho ko trai ba me long ublai jongi badan ka bor halor jongi ki bre bar badan ka bor ko trai ban ma bi ki pop ki jongi trai adua khmat jame ka ne ka por to isne yalam ye ka ne ka jing shakri jongi ko trai wangila ban skau tho ko trai ba dei tang ma me ublai ka jing em ka jongi ko trai ila ban ye kan do ki blai jongi ne ka perthai hen re kim long e ko trai khmat jame trai adua khmat jame ko kendat bi to isne ye ka ne ka por ko trai bangi shang si por pa ka ne ka yeng ka jong me ai bangin ting burom ya me ko kendat be ing ublai bok pa jungi bab neng to kerku atrai ila ka jong ka balang hang ne ko trai idan sibun ka kam ko trai ban tre ka kam ka jame bangi ailen ti ne ka perthai na ka banta ban yala pi ka kerteng ka jame ko kendat be ing ublai bok pa jungi bab neng to wadi no yang ina markata kum ki khun ki jame ko kendat be ing ai bangila bantur saprang wala ka jingdom jong ka met ka wan mantap ya ka jingim bar ki khmat pakan jado jongi hen rai bangila bantur ki kot ka jingdom ko trai bing bangila ban rai ka lama ka gospel ka jame ha ka ni ka perthai ko kendrat bing ublai bok pa jongi bab neng to kir khui ki met ba ki men sem jongi ko trai banginang ban bai ti tanga me ko trai bing banginang ban pen khoi yala de ko trai kat bangidang ya lenti ka ne perthai ka ya ja no trai ka jem jongi nuar ka jing song pha jong ka kenrat bing hen re abinang ban sen nya tang ha me ko kenrat bing me ko trai ka ne ki sni ka jing ale ki jor ha ka jing em jongi ki breu ko trai ban telot ya ka jing ngai jongi kum ki khun ki jame hen re wat sha ko trai bo setan un penjat no ya ka jem jongi hen rei bangila ban yang scam adu ka bakut kene ka perthai ko trai adu ka tang jing wan arsen ka jame ko trai bangin yang scam ko kan rat being ublei bok pa jungi babneng to kur khuat trai gi nong yalam gi jongi nadu I pastor ko trai balong nong yalam sipai ko balang ka jongi ko trai bi kerkhoi kita men basan rokum jo mungkin yo atrai ke jing atrai lang baro ko trai kum ka balang ko trai bangila menyes no kti lang ka we ko trai bangila man long ki breg be atli knang me kan do ke jing yin job ken ko trai bi da ka bor ka jame ko kan bi ublai bok pa jonga babneng isne yalam bingi ko trai ken mauru atrai lagi jong syakri ke jame ki bomlaban ke wa ne ka por po ka yeng ba khoi kentang ke jame ki dan le se atrai badan apreng ke jing pang ke jing sitam hakum kini ki por ki bamta trai duai ba men ta ki lagi jong ka kiti blai ke jame bagilaban yo khia na ke jing pang ko kenrat bieng ki dan ru atrai le se ki balangam ke jing Siapa jangan yang percaya, try to lay ban kring yiki ko kenrat bi, nagari ka jing dom, syagari ka jing syai, bagilaban kieu syagayeng ka jame, bagilaban playa me, ublay ba embat, ublay ba sisya, ublay bok pa ingi babneng, to isne yarap ingi ko kenrat bi,
kerku atrai ki balang baro ki baya roi ka kerteng ke jame ko trai ki bangai ba me melong ublei ke jim jong ki ko trai ba ki ro yo ka bor ko trai ke jing star ka jing simpang banya lap ka tin ke jame ayu trai nganang akmat jame me melong ublei jongi ba tiep ke baro ki jing dan kam jongi ki breu sngeu atrai jing duhai agane ke por na map lang ki pop jongi babon bakar teng khon be jame jisu ngaduai amen agani gapor in yo sngeu ki jing pen bana aga balang ki parmi be jang ke balang Presbyterian Mauro lemar kui pat ki parbi na kui pat ki balang nyai kublei pi baro ha kerteng be em goden bor utrai ban open em jangi u Jesu Christ nyai kublei ru ya pi ki par ngai ki bamla bandon ha kan ke yeng bakantang ka jong blei ha kan ka por rei kum ka barang sia ban laj ini ka jing syakri ha kan ka por ling ba ki YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro kum tang ai kublei ya pi ha ka kerteng u Jesu Christ Inong kren hapeng jengi ilong I wei neki dekot ke komti balang I Mr. WD Sangkli. Nakaliang jaka balang I pau ke jeng sungu ya I Mr. WD Sangkli I blakloi ban shim ne ka benta ban sam ya ketin ke jeng ublei hapeng jengi hakene ka por. Nakaliang jaka komti balang I pa ka jeng kerku kerdo ya I Mr. WD Sangkli bat king kesem ke jeng pi ba ublei un ai ka jeng kot ke jeng khia Iki yang kesem jafi baru kowe, mat kam tam hak jeng syakri ke bebrun ai, hak balang. Bat ngit skem baka kubor, kabang siap ban sengap, hak ni kapor, kan long kejuk human sim, yang iwe pi iwe, bat ru pi baru ki bapet, bat kami link ba ki YouTube channel jong kebalang Presbyterian Mauro. I tumisan IW Kasano imla bandon bat ngihan kapor, namai dan program hak wipan kebalang. Ka kelas suspension kan long biang mentakajan mit hakapor saubaji kumta klik permit bila once ka kelas suspension kin sunga ban teng biang ka kelas hakapor saubaji jan mit hakni kapor nge kwa nakaleng juga balangi kwa ban ai ka jik pensyai halor ka kam na ka KGP assembly kata ka ying school ka Kislan secondary school Kathmandu Nepal Ki parnget nila ai kini gajing pernah hakini ki artli ki sing utrai ki bala bar ngi sungu thu badon ki parnget ki bam dasai halor kani ka kam na KGP assembly kum ta hakni ka por ngaso ban ai ye gajing pensai kum ni ka Kislan secondary school ka badon Kathmandu jongkari Nepal ka de ki blaseng da ka KGP sinot ka barim ka blalong no ka KGP assembly mentah Laseng ye kani ka school haka Southrick February jo ka snam khat khandai spa khandai pinyo ka school ka dan nadu nursery hadu class 10 menta ka dan shispa nru pinyo ngut ki khana puli bat arpsa ngut ki no hikai bat ki nong tre ki khana class 10 ki de banile ya ka National Examination Board jong ka Nepal ka balongkum ka matriculation haka jala ka jongi Bat ka basngut nat kalong banapring ki khana class 10 jong ka Kislan secondary school ampat judon ki ba feel ni ki ba yo ya ka third division ribaro ki jupas haka first division but second division ka basokya kalong bahadu menta kani ka ying school la shuai haka dor shilak duna man ka banai bat ka baiwai ka kiyo 10% man ka snem Kumta ke KGP assembly kelas nano da ke ying la ka jong. Ke ying school keladap hadu menta kumba marsiteng bat ke bedangsa ban pendap kadang don kam ya kapisa kumba san pusan lak tingka. Kumta ka assembly ke kerpat ya kibalang banirap donation kerpang ban penmi ya kate kapisa. Tinggi 18 kabalang bagi par benget Kiba donlat kin yai kershan ya kini kakam
lingba ki jing ai donation ki jong pi ki bakerpang dak bathap ha ki plain envelope bat ho KJP Assembly lani Nepal lani Kislan School. Kini pat kilong ki program hakani ke janmit bat hakani katayo kabanwan jong kabalang. Kajisang kan thei jo kabalang kan long tang shuai kini ke jingseng nongilam Mrs. J. Karsano chairperson kajisang kan thei. Ben pulis dang bat duai in long no i Mrs. Yanti Walang. But inong kren in long i Mrs. H. Marwen. Kajisang samna kan long hakapor san biji janmit iban pulis dang bat duai Miss Ibad yang Hun Wanyang, but inong kren in long i Mr. Henry Wajri hadar ka subject ujisu unong penim ya kabala penchonong rem na ka gospel kat kum ulukas kan long bak ar kadkot kabakat way. Ki program hakani katiyo kabanwan kata nadu ka lasay kajanmit. Nadu lasay kamit skiningkong kata ka arpsantrik Oktober aja arhuway kum kabalang ini aban sedang no ya ka jing singilap ja kabalang hakani katayo barok sitayo kabanwan hangni hapo ying mani. Ki parngait kum tung layo e ka jiseng duai barok sitayo hakani katayo bat kum kabalang ipan pau jing sungu ya ki parngait barok ki blayo banwan sing ki jiseng duai batru ya pi ki parngait ki bamshmiyo kalat nregi ki lakan mau ya ki jing duai ha ki jing duai mit bat step nagam takan ka jiseng yalap ka program jong ka jiseng yalap ha ka sngi ka blasai ka arpsantrik waktu ba azhar huwei ka long ha ka pon rishiteng bat ya kani ka jiseng yalap on peniat da ka jiseng samna jong ka balang Presbyterian Mauro ka program jong ka long kumni Ndriu baji hadu ndriu shiteng kandon ka jingrai revival hapo ka jingelam jong ka choir jong ka jiseng samla ka jingseng ka sedang ka por ndriu shiteng nongilam Mr. B. Warjri chairman ka jiseng samla organist Mr. Balmi lingdok nongpur nongilam jingrai Mr. Sambor Unil Kharsano pulis dang baduai Miss Emika Nora Pengrup ka jingrai kerpang na i Dr. Miss Manurisha Mauri bat i nongilap ilong i Reverend Pradeep Nongkenri. Na kaliang jo kabarang ni kerpat epi ki parmit baro lema kiwipat ba penia poi renti syakanika jingsing elap jo kabarang kaban sedang naduk kamit singining kong kata sai kesingi ba ngida kerpat bani wer ye ki parmit ki parmarjan ki parlok ban ye poilang syakanika jingsing elap jong kabalang kaban sedang nadu lesai kesingi ngingit skam maka jingsing elap kalong kajikr khu yangi ki parmit bat ki weipat ki bayo banwan syakanika jingsing elap hakamit singi baar kata ka arpundritrik Oktober aja arhuwei ka jingsing elap kalong hakapon rishiteng bat yakani ka jingsing elap on peniat da ka jingsing kenthei ya ka program jongka ngin sepelah ka singi ka blasai patru yaki program jaki weipat ki miet jingsing elap on sepelah man kamil ka program hakani ka singi try ka banwan kata haka life way trick u Oktober aja arhuwei hakapor shipho bejim step ngin peteng biang yaka kelas redukon hakapor shibaje ngin yo yaka jingsing elap haka por shibaje ngin yo ka jingsing elap jaka balang ba inong elap ilong i Reverend BRL Maulong hakapor san baje janmit inong elap ilong i teman besan Bishar Hek hakani kapor ngan subaban kerpat yaki ushers banura yak ji aingo ban subaban kerpat i Mr. B wan yang banduai penketang ya kijing aingo Từng đôi blay pa chungi bhabneng blay ubalong try kimet bat kimen sem ki chongi ya aingu eme ko karat namar ka jing bahas bun ka chome
hakba bialam ya kajing im kajongi halagasngi kerpang lemban jungkun katayo hi barok stayo kutrai melasan ran yangi hakayai kayang kajongi melalong lam rangkat kutrai hakikam kajing trai hakijing puli kajongi trai babha ngitip skam bangilong kumdi kumpangilong de namar kajing snai de namar kajing i kajong ma ablay babha ngi aingu ro ime kutrai makane kasngi kubakrau kasngi kubakantang hak ba me penlak pat yangi kutrai kumni kumki khon kajong ma ya kabangin wan ban keu hak yeng kabakantang kajong ma ban syakri ban yaro bat pendon buram ya ka kerteng kajong ma ablay babha bat bai snai makatang dadwai do mendakar khu ko kerat ya kan kapor ka bakodor mendalong lem rangkat ko tra bat ngi hak benta barok jong kajing syakri kenang ya kabangin la kin ko kerat ya kaban mat ya kajing dorkat ngin mat ya kajing kerkhu ngin mat ya kajing isnai kajong me ko trai bat lembah jong kajing syakri ko trai ngin yo ro ko trai ban mat ko trai ya kajing bam ki badimen sem ya kabah mehi ko trai melapen kre nam tajungi kan kapor lembah syakri jong me trai bi nama tangi dadwai to men isnai men long lem long kat ko trai bat lau jong syakri bam la peniang kan kecaka kabakentang trai bi isnai dorkat bat u kersan bodi u ko trai bak ai barok kawan mi no ko trai na ka sentur ke jong u kan dalong sisa ko trai kata ke jing bam men sem na ka benta jungi lang iwei barok dong lem rakat rukum jo blai na ka benta kini ke jing ai oi ngin dadwai temen da kerkhu yaki menda penkentang iki ko trai bakin long ki babet ablai ha kaban pendon burom ya ke keteng ke jong ma ya rab ablai bakin ke jing ai ka bangi wara dakik di ha kan ka por ko trai na pedeng ke jing kerkhu ke bakan sai tam ka bam la the sai halor ke jing im ke jongi khandiat e ko trai ngiwan ban ra sikakam ke jong ma tu men isnei ki ko trai ba shanu bon pendon kam yaki kan long bait ko trai na ka tam pen krau ya ka hima ka jong me hasla jong ne ka perthai ya lam si sin ko trai ne ka po batang sa jong ne ka jing syakri ka jongi sungo ko trai ka jing dwai ka jongi lempa jong ne ka por mak teng jisu dwai pan kin paro amen. Aswa bangin yo singau yo kubor aktin ke jong belai nyer wai pat gajing rwai ke balai spa khat sa lai spa khat sa bat lai spa khat ar na ba pedeng donut jonga la katongit tempul jong me ai kan long hapo hang ne ko tra jisu adu bom jukut tosong jing don jong me kan yai long jing kha wai ba to bothat yaki kenjiri to pelai kemen semhi ngala thai basyong ha jingdom a to wan jing shai kasi ha ka jing shai men sim jonga kas ngohon barak lai telikit khat balai spak khat sa trong ngala katungen tempo jong mi ai kan long hapo hang ni kutrai jisu hadu bam jukun to shong jing don jong mi jing don jong mi jing don jong mi kan yai lo jing ka wai ba jing don jong mi jing don jong mi jing don jong mi kan yai lo jing ka wai ba当起波般有亚瑟罗，当起波般奔向你，哈扎
xin cam đông cam cô đôi yaki chênh sô pa bam nê ngàn ai ba ro ngàn ai ba ro ngàn ai ba ro tăng ban yo ya lo ban mi ngàn ai ba Jing do atuan jing shai kasmi haka jing shai haka jing shai haka jing shai men sin ngakas no hu haka jing shai haka jing shai men sim jo ngakas no hu I pastor jongi pastor lendan sim ibayadan rengkat bat ngi kane kapor ki temen besan be jongi ki khat ka komiti balang ya pi ki long kmi ki long pa ki khon samla ladadon ki hap ki baret ning kong e ngai khuble ya pi iwei pe iwei ha ka kerteng ka jong trai bat nong penim jongi Jesus Christ bat dei leng ba kane ka kerteng bang iyo banwan kane ka por ban syakri ban aingu yo blei ngasngeu ban aingu ro yo blei ba blei la ai nga ka jingkot jingkhia bangala ban yeng kane ka jaka kentang kum ubreu batlat baduna shibun ha ka tin ka jong blei ka jing shampang bat ha ka liang ka jingai ngasngeu ban ai khu blei ro ya ka program komiti kebala ibet yanga ban ai benta sisin pan ban sam ya khubor ka tin ga jong blei ka bagalong ka tin ka bajeliu hadu kata-kata ngasngeu ban ai khu blei ro ya irang ba dikhat komiti balang master es matlang malaya bujli bat nga hakani sngi ngej baro dan pedeng jong pi ke balengo kebanga ngayang kene kapor Henry tongin sim eke baro keba ublei ngingai unyalam ngi hagane kapor ka benta na kaktin ga jong blei angakwa banya sam banya perkhat lang hagane kapor kum ga jing pen ken mau kum bong Isaya nang yathu lupa Ndreu po arlenong khat kabaar ong pi kinong pen ken mau jong trai wat song thai ka benta namar kata kalong na gospel ka jong Marcos kalenong kabaar ketu ka bangala pule mene kan khat ka benengkong hadu ka bakhat ar ka bangila ruban syam na gospel jong Matius kandailenong iwe do nyo bat na gospel ka jong Lukas sanlenong khat nyo hadu ar punreo Yeshua bangin ya syaprang ban yo sngeu ya kubor ketin jong blei ayu udan ban ong hapdeng jong igene kapor tongin pendem hoblei hagjing duai ngawan hajan jome trai blei bok pa jong abhabneng blei badam dagjing jing snei bla sya sobha ye kene kapor ban syakri ban pendan buram keteng gejame kerku atrai kene kapor ringi iwei pewei
to pendap ingi do men sim bakoi jome to be sha jangai ko trai yo saitan sim ga jingdom henrei bangila ban puson ban perkhat tang ya me ko kenrat be e kerku yang au syakri batlot batingit jome ko trai ngam long e ko trai henrei ngap khmi lenti ke jing pensyai ke jome ke jing jong singau jing duai kan ke por atrai damap lang kipop jongi babon akateng kun be jome jisu ngi duai amen. Ka Gospel Markus arlenong iwe dok kan a ujisu upen kia e bapang yap siliang kani ga jingpang le se kala don honeu breu la slem ila banong abang yap siliang aktin pareng don kawe ga version ga bang palsy don kawe ga bang paralyzed te barok ni sungtu ni juya kren bhai gane ka banta aba anmar ba don bun gi bapang yap siliang ha gane ka ri khasi jantia jongi ru kani ka jaka kala bande hanasaret aga jing sungtu jonga ne ka pernam pat gisnong gi bamarjan hangne kilong na Jerusalem Bethlehem Bethsaida pat kiwe nese te kani ke jaka Kapernaum la nyin pe na kiwe ki kot la ban ong bakade ka kanong ba la ne ka snong ga jong tra banong penib jong Yesu bat ha kani ka snong Pernam sibun ki ba Yesu la pangkia ki bapang ki ba sitam bat kamat pedeng ka bangakwa ban ya selok kalong ha kani ka por long ujisu udon hangne bat ngan pia ikine ki lai teli banta kata kalong kajinge teli bat ujisu udon hangne kajing ya kajing shanya bat kajinge kidan kajing ya jan kajing ya dei bajan bha ha kane ka benta ka ba ngala pule kane ka por ka ha ka ba yadei ba kane ka jingdon ka jong ne bapang yap siliang bat ka jingdon ka jong tra Jisu ka yathu yangi hangne ko mangila pule kane ka por la nang pule na kine gi wei gospel ro ka yathu yangi la ong ba Jisu udon ha kane ka jaka ha ka pernam ban pelai ekapor jong o ban penkia i sibun ba ki breu gi bapang gi basitom kata kapor henre ha peneng kani kapor ke bau Jisu dang don hapo kata ka jaka la yathu yangi na kini gospel ga yathu yangi la ong baladon wei ubreu une bapang yap siliang bat kidon kini gi breu saungut ki baba ayu ha kapolong lane ka jingthia bat lese ki la tawyar saudong yang kata ka jaka ka badan tra Jisu Andre namar ka jingbun kini ki paiba ki badan kata kapor kelong kim syem la yolat banwan hajan ka jong tra Jisu bat haba kim dan kalat ban le kumno la ong ba ki la kiu kata ka yeng na satnum le se jong nila ban ong bat ki la pen pe thliu nang te bat kita ki songot ki la pen hap e kata ka palong thia ka badan tau briu bapang yap siliang hangta hakmat ke jong tra Jisu bat anda bau tra Jisu lo i kane ke jinglong ke badan hakini ki breu baro songot lo i ke jingai badan haki utra Jisu la ong ya tau breu bapang yap siliang lamap ikipop jame hakani ka benta namar kata ngi i bakadon ka jingya trailang hapdeng kini ki saungut ki breu bat ka jingdon ka jong tra Jisu unong peniem jongi kana ha kata kapor kalawan ra ka jingmentoi ya une ubreu ba pangyap siliang ka benta ka benengkong namar kata
maya kwa banya selok kani kapur kelang gajia teli lum dadon kani gajia teli jong kani ki saungot ban ra ya kani ka palong thia yau niu breu le se kalong ka ba ban poi lani ban yo ka jingkhia na ka banta uniu breu namar kata ha ka jingem jongi ki breu kadan kam ka jing teli ha ka jingem jongi bangiya lenti kani ka perthei iwan na kani ka por po ka yeng ka jong plei ru kumjo namar bangi don ka jing ka jing teli namar kata ka jing teli kalong ka bor ka ktien ka ong teng teng ka jing bun pai kam dam en toy ha ka jing em jongi han rei ka jing teli kalong ba kham dan kam utrai ba nong pen em jongi Jisu Kristu abangi pule na gospel ka jong Yones khat nyeu lanong khat arpue do arpulai ka ya thu ingi ba uduai na hala ukpa na benta lagi jong ki senran bat na ka benta jongi duai ukpa na bala na ka benta lagi jong ki senran bat na ka benta jongi usyap ting bayo ondau la leit na ka nek perthei usyap ting bayo ki senran ki apai ki pra ki asyok ki adat aliti sangking bat ki ngai syo ke ba utra Jisu ulahi kai ki namar kata ukwa bat duai jur hakmat ka jong ukpa ba kin long ki baya teli ha ka jim jong ki lain dangi pai saka testament ka barim na ka kitab Exodus ka lenong ba khat nyu khat ba pra du khat lai ka ya thu yangi hang ne syapang Aaron ba duhur ki bayarap ben penyang ya Moses ba ra ikiti jong o ba ki la banya le persya ya katma kat ba Joshua kum urang ba sipai udang ya lam ya kata katma ban ya le ya kani katma ha pedeng ki kun Israel bat ki Amalek lengbang kan ke jing le ke jong ki la ngi pule da kan ke banta ngi laban ngi i la da penhap i kan kakti ke jong oran ron sapo i ba kita ki Amalek ki nongsun ki laban job ki kun Israel henre balap penyang ki ki jong o ki kun Israel laban job ya katma bat Habakut ki kun Israel kila job ya kane katma da gajing ya teli ngidon kam namar kata gajing ya teli siying chisem ngidon kam namar kata gajing ya teli haka balang ngidon kam namar kata gajing ya teli haka shnong kathau hakum kane kapor kebangi yo i ba kane kaperthei kelas dang ban pach ban pra cái long ying long sem cái jongi kelas nang ban pai ban pra namar bangim don syu gajing ya teli ukpa laga jong kamen sim ka kami laga jong ki khun ki balahe lasan ki ya laga jong kamon ni don kam namar kata ka jingetli ha ka ying ka sem jongi ha ka balang ha shnong ha thau bangela banyele persya ya ki jing sniu jong kane ka perthei ni i hang ne namar kata da ka jing ya trelang ki ni ki saungut bat ka ying ka bala sya ban sobha hakata kapur wat ban pen pe thleu la ne ban liet ye ka ying la ma ban palai iem yo ne ba pang yap shiliang bat da ka jingdon ka jong Jisu la pen ko ye ka ne jing pang ka badan ho nga ju sutanat ye ka we ka jing rwai ka ba nga ju sutanat ban pe leng ba ka YouTube channel ka ba ong ba phai she ka ying tang jing jau umat jing ye le jing ten ju ngi ai man ngi mi long shu ka we ban sakri au trai la te mrao yengi da rong phong perthei sha ei ki para pe ki henmen jongi sha ei pa sha ei mai jongi ki don ne em ka jat ka ding phna ki don ne em ka jat ka jing phna henri don tang ka meri to yam yala de bat ki khun ki chang pi menin ngilai rwai ke jing rwai ke basan spa san sa mutla kat khat ke balai ke ong para bengai pe ye jing pang men sim jing pang bampong kin syam jing kot hu Jisu jing sitam perthai harukom kin her hakerteng ke jong tra Jisu i don kam namar kata kum ke balang hakum kini kisngi ke bangi mat i kini ki jing tenjo
aga jim jungi bangindon ke jing ya teli kawai bangila bante song ya kabalang hapdeng kini jing tunjuk bangiman kabenta ke baar na ke bangakwa banya selok akan nikapor kalong ke jingai ke bangai ha kini kibriu saungut ha kabau tra jisu ong baloi ke jingai jong kini kibriu jong kini saungut la ong yo taba pang yap siliang lamap ikipop jome kadai ke jing yo ke jong tra jisu ya kini saungut baba ya kata ke jing tia baki laban penhiar hapdeng hamar pesyak badan ke jong tra jisu kadai ke jingai ke baskem jongki baki ladai ki yo ban rayu hakmat ke jong tra jisu udon ke bor ban penkhia yo ne bapang yak siliang namar kata kini ke jingai trelang ke jingai ke baskem ke badan kini ki saungut ka lap pelong ban penkhia yo ne ubriu ka jingai namar kata kalong ka jis singskam ya kita ki bangi kermen kata ka jing tenju ya ki bom yo i ka Hebrew khatwei lenong khat ka baneng kong ngimla ban yo i ka jing em jongi en rei la ngi don ka jingai ni tip ni lai em ni don ha ka ne ka por ngim yo i yo blei ka jing em jongi en rei ni don ka jingai bo blei don ha ka ne ka por kini ki saungut namar kata ki don kini ke jingai ke jim jongi ka jingai klem ka jingle kalong ka bayap ong Jacob ar nong dukhat ka ba arpo namar kata mangi syakri yo blei mangi le ke bangi ngai ni dai peni ki kam ki jongi mangi don ka jingai ke ba shisha mangi la ban yo ke bangi kwa nang ta susu kini ki saungut ki don kini ke jingai kebangi kumbangi loong kilapan da kikam ngage baro abangi rong ka ne ka yeng ka jong play aba pisong hapo ketu ka ben ngage aba pisong da ka jingai pingai ba ketu ka ben kanam kedia kata ka deiru ka de ka jingai namar kata ka jingai ka don kam shisha ka jingem ka jongi ki breu bangila ban yo ban khai ya ka ka bangi kwa ka jingem ka jongi klem ka jingai omla ban penso bha yo blei ong ka tin ka de yo ta bawan hajan blei ban ngai bau don bat bau long ba ainong yi kita ki bawat yu Hebrew khatwei lenong dukhat ka ban reu yala de to yit pi don ne em ha ka jingai yala de ya to yit pi don em ka jingai mangai la de nga don em ka jingai ka jim jonga bau blei don ha ka jim ka jonga yala dehi to prang pi hato pi don hato pi mitu yala de bau Yesus Kristus udan hapi kasti upol kebaar ki koren khalai lenong khat kebasan pingai bat ngangai baharo bau blei udon hang ni hapo kayeng mane kene kapor upol uang ka city jung seki Ephesus nrilenong dukhat ba khan riu ko ang ka jingai kalong kum kasti kabala ban penlip yaki sum ba meding jung syaitan kini ki saungut namar kata i ki don kene ka jingai bat kilala ban yale persya yo syaitan ku syaitan le se ola ban penlong yaki ki ba artatin ka jingem jung ki kumbangi i la ngi pule kene ka gospel ha kene ka dekat ke benengkong terter haduk bakut ngilap hang tu bagi don ki Parsi dia ba kren ben bilai ki ba ong ye kini ten balai ba une ukran ye ba ben bilai komne uai bala man map ki pop henry tang ublai kini ki kren yautra Yesu henry kini ki saungun kim kenyi kita ki baro ki don ka jingai ke baskem bau blei don hangta bat bau Yesu ula ban penkhia ya ka jingpang ka badan hakamet ka jong tau breu ka benda ka balai ba ka khat ka ba khadu ba ka benda ka ba khadu mang kwa ban ya pesan lang ka ne ka por ka long u Yesu udon hang ne
Jisu udon hang ni hapok ke ying mane ke jongi. Kini ki saungot ki bara yo ne ba pang yap siliang rengkat ke ne ke ying ke belasyak ban liet ya ke tenum ying ki don ke ju ke jingai ba Jisu ula ban penkhia yo ta ba pang. Para bangai ba e pila julap ne em ke jing em ke jong pi ba Jisu udon ha ke jing em ke jong pi. Nganget na pedeng jongi ki badon hang ne ngingat bau Jisu dan hang ne namar kata ngiwan syune ke yeng ke jong belai ladadan ki bam sung thu bau Jisu dan hapo jong pi wahat yu te pin sashem wahat yu te pin sashem ke jing jong pi namar de tang ki bawa yu trai ki bala men ya kendu yu ka sam ke ba lai khusau ke khat ke ba shipo ko ong kita ki bawa yu trai kin om kerdu ya ke babha ha ke jim jong ki to wan hajan yo blei te wan hajan jong pi to thet ikiki ko pi ki bapop bat to pen khoj no ela gi donon ko pi ki basenrop ong jakob salenong khat ba pra la nang pai na ka kitab kisim ke baar kalenong ke banengkong khat ke ba khat nyo ingin pulih hang tu ingin lap ia we usim ahasaya uba sencar tang hisnem ika haima juda la ong bau ne usim ula hap na jingkhang riat akata ka sinong bau dan samaria bat la pangjur bat andala don hatmir ya jingyam la pha iki bre jong u ban lai kali na bel sabul usim ka ekran la un koit ne em na kane ka jingpang la un koit ne em na kane ka jingpang and rei blei la yo i ula ong ula kran ho angel ho Elijah nang yetu lupa balai am don blei Israel kat hadu ban haban keli no Belzebul badai blei jong ka ekran aka jing im jungi ki breu imat ikum kini ke abang idan na preng ka jingpang ka jing sitam ngim so tho ba blei don hasenda jongi haying jongi henrai ngi lewat ning kong ye ka jingrap na ki blei jong ka ning perthai ha ka jim jongi ngi lewat shua na ki blei jong ka ning perthai ba yo ba ngin koi no na ka ning ka jingpang ngi klet yu blei ba udan ha ka jim jongi ngi klet ba blei udan hajan jongi kumta ko kilok Jisu udan hang ne la ta pidon ka jingai ke baskem la ngi don ha pre nga jingpang ka jing sitam ka bajur la ngi don ka jingai ke baskem duai hoblei bat ublei pen khia ya pi da shisha kum ka jing pen kan ma kum ngalong sisu ka tin ka jong blei la ni pulen kitab Daniel lai lanang khat ki we do lai pho ka yetu yengi habala bread yo Sidrak Misak badu Abednego kakalawarding dos im Nebukadnesar ke Babylon bat habakiladon kalawarding usim ulapej bat kiwei kilapej hajaka laingot kidon saungot bat wei ulong ukun kum ukun ublei ong kaktin ke jong blei hato umdei Jisu badon lang bat ki bayaya rengkat bat ki kata kepo angai bau de Jisu namar bau Jisu jongi ulong ublei ba im na bom jikot sebom jikot ublei udan hangta bat kini kilangot hapdeng kita ke jingma ke jing mensau hapdeng ba ka perthai ke i ba kini te kin yapek la dala bread iki ke ne kelawarding Henry Kim Shem lei wat usnyu jongki wat uksai sabti jongki ru lese Shem ing kata kapor namar bau blei udan ha ka jing em ke jongki ka jinglong jongki ne ki laingot ki samla ka pelong yos em ong pan pelat na iki pat ban mane yo blei jong Sidrak Misak pat Abednego para bengai baik hakum kane kapor bangiyai lenti kane perthai ngidai ban sontu ngidai ban don ka jingai ke baskem bau Jisu don na ka jingem jongi ba ki wei gila ban yo i ya ka jingem ke basisha jongi kum ki Kristan ublei don ringkan bat usol ka Tarsus haklenti Damaskus la penpau yu haklenti Damaskus kam ki apostol khandai lanong khat iwei
ter ngi pulek to kapor ka yathu ingi para bangej baik nomor kata habangidon hakaliang ga jong blay ngingej ngin job daga basuk iki baro upol uang sisu naka city naka kit sakinong rom pralan nong dekat palai puwe ga ong ladau blay don kaliang jongi uei bala ban yale yangi ladau blay don kaliang jongi uei bala ban yale yangi om don mano bala ban yale hakaji em ga jongi ladau blay don hakaji em ga jongi om don mano bala un pentlot ya gaji em ga jongi ladau blay don hakaliang ga jongi kawe ka syakri ka bakodor ka jong blay ka badan ka jingpang kreu las lemba bat kani kalaja ka snem khat news pa pra kundai po england ka bala thau ikini ke an tali ke jingrwai ka badan kani kot jingrwai jongi men sim jonga to pen kentang ka ba ars pa kundai punyau bat kawe pat men sim jonga wat lek shanya ka balai spa ar pu kundai kani ka syakri ka Charlotte Elliot kebeladan ka jingpang kreu laslem kam syam la yo jingkoj kat hadu ba wei na i doktor ba riublei doktor sisan milan la yo ban penkoj ya ka bat kala thau i kani jingruai ha ka jiem jongka para bangei ba i unong ruai ong men sim jonga to pen kentang men sim jonga wat lech shenya hakithala jong pertei menno ngim juye kendu uban yaringkat bat ublei para bangai beik namar kata ni dei ban shenya hoblei ka jim jongi hakijinya lenti jongi ning pertei om mangi shenya tang halade henre penya ringkat bat blei namar boblei udon ringkat bat ngi lani don hang kano ka benta jong ka jim jongi na kan mau ia ki kentien jong i pastor jong i balaklan no i pastor SR nungrum i balalej shalau trai ngajukan mau ki kentien bai jukren bai yathu khana ha jin seng ying i ong i kini gi banta wat biang por yo trai kat bong pat wan ka jingpang bat ka jingyam wat biang por yo trai kat bong pat wan ka jingpang bat ka jingyam bon sin nangi ni wat blay anda lajur ke jingpang andang la dan hatmer ke jingyap henre kapor ke bangi soba hakapor bangi koi ni khia nim kan mau yo blay ni kan mau yo blay hakapor ke jingjinja kawe pat ke kentien gi ong ni dei ban yesham bat jisu menta om hakal last moment ni dei ban yesham bat jisu menta om haka kapor ke bakhadu kabangim la syu lese para bangai beik namar kata ni de ban sothu ublai don ka ji em jongi ni de ban wat kapor ka babiang kat kapor kadang sya ka ji em jongi kat bangindang la ban ring men sim ha ka ni ka patei dalele nga ong kum ki kristan kum ki brew nyimla ban petri na ublai ngila ban pet mangi henre ublai la ban pe yangi henre upej dengong yangi upej yangi shanu ngilej ha bangi mot ban ur ubat yangi bangin lai abangi mot ban aksiden abangi nya ya kali ublei penpai ya ka jabing ga jongi pai satu wang bangin lai na ki basneo kasam ka bachis pa lai po kundai khat ban nyeu do khat ar ka yathu yangi yakini ge ong shanongin leit no mensim jome shanongan peri nakmat jome larangan kiu sabneng medon hangta larangan ngan siang yala ka jingtia hanyamra hakmi medon hangta larangan simi kitam yang men step bangan syong hai bakut ka driau hangta ro medon kakti ka jome kan yalam yanga bakakti ka mon jome kan bat yanga ladanga ong shisha ka jingdom kan tablub yanga te ka mit kan long jingshai baro saundong yanga ka jingdom hi kamburi henrei ka mit ka tengshan kumensngi ka jingdom ka jingshai kilong kumju yame kilong kumju hakmat ujong blai om don mano bala ban buri nakmat
kejong blay Syapang uwe riu blay banapo kanigari India jongi ngatrai napi pilayot sngew syapang Rabi Sakarias lakhai uwe chinai akasnem kendai spa sau penriu ar penriu trik ume bat lahe lasan hanung ba Delhi udang syuklat sian uni syakri jong blay kendai trik ume ahrajar arpo nang makla Hakapur baladap kat news nem kerta laong balawan gajing septing kebapen kruslai uhado kata-kata kelawan gajing septing kebajur bapen kruslai udo kata-kata laong bakata kapur gajing long kena samla gajing kat news nem kerta la shim ya gabi bandi Henry hakata kapur la dan balap no yu bat ra yu hospital bat hapok gajing sumar gi doktor laong baudan gajing pang ke masyarkai hado kata-kata Bat hapreng kita gejingpang ke basir kai ke ba tip briu syu gejingem ke jong u laang la i we briu bariam li ulawan ban ai ke Bible bat la pliet ya kata ke Bible bat la syam ya ke dekat na gospel ionis kat saulenong dekat ke bakat kendai ke bang satang sibit arbit te kata pertai kan om yo kemi yang namar bangaim piru pin yo Piru pin yo para bangai bae jongi ngide ban snoto namar kata ublay udon agajim gajongi ublay udon agajim jongi bangiwat ya kakmat gajong Rabi Sakarias namar kata adin kani laong abau lakoj na kani gajingpang laong kelawan gajing syai gajing jong bat andalami na hospital lalai ban yalap keleng ban ai testimoni keleng kani ke pertai komisa Amerika Kanada bat sikiwe kiri hadu go naklat kani ke pertai para bangai baik abangi syakri yo blai ide ban syakri baro si jing gajongi hadu bakut ke jing jongi bangila ban syam ke jing sok ke jing sobha aga jing jongi wal adangi klat ru ngin suk ken na kani ke pertai Jisu namar kata haduk gini kisi kebab mentah. Atau ngim kuat bau Jisu undon kajing kejong pi penayat penyesong rengkat batu batun ong ye pi kumuong yodakat halor kedingna shisha kan dikasi men long lembat nga hak paradise lokas arpulai lenong kuat kebesau lai. Inilah bani kenduk kajing samla kajong kebab pentelot kajing jongi Kebangim yo kajing sampa Henry langi pai sublay ublay sisin gasi unjubab ha kajing kajong ye ke kebangi kwa Wei pat usyakri jong blay uta uday Sir Jim Simpson uday scientist karibilan ublasyam sibun kajing start sayan akan ke pertai kasnem kat praspa sau penyew laang belasyam ya ka chloroform barok ngitip mo ka chloroform kadai ka kanja dawai kwa penengkam man penyap gi beriu puj beriu bat hagan ka por ka jing syam ka jung laang ba om syam la pendon kam tikna ya ka Henry day tat hadu ka we ka por ka ba uni Dr. Snow la pendon kam ha ba puj ya usim lipot na ka sim Victoria bat nadin kanta la i ba kalong ka jing job bat ki beriu ki doktor ki la pendon kam ya ka tersiter Ti kai ke bangakwa ban ong hakane ke pohar kalong hakisi ke jinglong temen ke jong deu scientist bakrau jong ne pertai ki kena school ki lawan ban interview yu ban kli yu yong sar ke jingsem ke jong pi ke bakrau tam ke jim ke jong pi ki lakli yu news Sir Jim Simpson kila kli o namar baki jingsam jung o kila bun namar kata ki kli o kata ka jing kli Henry ka jubab jong ne syakri jong blay ka jubab ka jong o kalong ka jingsam ka bakrau ka jingsam ka bakrau ka jing jonga kalong jubab uong bangala syam bangalong unongpo Bangala Syam bangalong unongkom bat bau Yesus Kristus ulang nong penim jonga
kata kadai ke jubab ke jong o ya kita ki kena school ki badan kata ke pohon para bangai baik ngilong kinong pop baharo aga jim jongi henry ngi de man sos kam bau jisu udon aga jim jongi ngi de man sos kam bau jisu udon ka bon ban le pla ya ka jim ki jongi ka shiti yones kalenong paningkong ka shiti ka paningkong yones kalenong ka basa ko khat ka bakat san ka ang jar badapla bau jisu long kun play uyasa bat ma uru hau para bangai baik nomor kata ka perthai ka chong sier kini kisni leng bang ki jingja ba pher ka ba kata ya ka chong sup chong sang kam tam ga ni ka klam covid khat khandai ka ba ngim tip nang no ka wan bat chano ka le ha ka jiem ki jongi ngimla ban tip bat ka e ka ban saja biang kini kisni ban sawan ru ngimla ban tip andre kum ki bangai to ngin senya to ngin ngai bau jisu udon kabor ban yadai ni na ki eke baro nga snop tnadro ban tip ban man yo seo ke jingrai jong ki warba assistar bat ki perlok syapang ka team jong ka women week women sunday namakla arhajar apwe ke bong ka kerteng utrai kalong ka kut ke baskem aga jingim ke jongi kalong ka team kebayarat bahai nge kini kisni ke pensong thu ingi kam tam ke kito ke basanya ba IT po ke jing yalam ke jong blai kani ke jing ruai ke ang ba persang baro long le noi ngasdang kemit laki khmat syame ablai hajing mensau hajing ma jing mensau ngade ya ngakuslai kumnongan lai nga persang banwan lat ban skem tang hami atrai ngasem amenong yada nong penim jonga kerteng jong me long ka kot baskem ai ngan ri ko trai babha para bangai ba e habangi pai ki jinglong men sim ngas ngeu ilade balai puwa na kane ka jinglong men sim ka jim jonga kelalong paralyze kelayap siliang balada dung no pinro ya se gampang syut tip PPS ngeu kumno hai lade ngas ngeu bangalong kumta lana pai se ka yeng ka sem la jongro ngas ngeu ngadap tang ka jing duna ngam jula ban penhun ngam jula ban job kumong norway ngam jula ban job wat we nei nong syun ibaret tamro prabangai baik nomor kata to ngin perkhat ilade hangno ngin buri ila ka jong ka jingim andre ke jingim kristan ke basisha ngin buri ilade how play ken nomor habadan uji sukris kadon ke revival ke bagan jabeneng ha ka jingim jongi kum bangi ke revival hagi ni gisnem ki balalek no wat ki klung ki bom tip ia ka tin ke jong blai ki bom patnang ban pule ke tin jong blai andre ki tip tik ia ka dekat ia ka lenong bat ka ong kumno kata ka dekat kata ka dei ka bor ke jong blai abadan ukris ki e baro ki long tmai kumta lada we ru dana ukris ulong jing tau batmai ki e ki barim ki laduna hakmi ki e baro ki la jalong ki batmai ar korin san lenong dekat bakhanyo ujisu ong yosak yos ha ka ni ka sngi ka jing pen em kalawan ka ni ka jing usak yos baro ngitip kudai breu bapop henry about jisu lawan ka yeng ka jongu la IT lot yala de pat ka yeng ka sem ka jongu baro bat jisu long ha ka ni ka sngi ka jing pen em kalawan ka ni ka yeng Matias kendai nong dekat ke basipo ladangi kwa ba jisu ndon hapo ka yeng ka jongi ladangi kwa ba jisu ndon hapo ka donot ka jonga hapo ka donot ka jong pi kum ki para bangai li wang i ka donot jong pi menta kum ne kum bangani ka yeng kla sha sung bha yo jisu ban song bat ban let i ka tnum yeng bat ba jisu la le i kamba hapo ka ta yeng bat yai long kli jong ka ta ka yeng Sya ba jisu un syong po ka jim jong pi bat pin yo ka jing sok jing men ha ka jim jong pi kum ki bangai
ai na mar kata ngin song thu haga jing ya den ti jongin ker hene perthei ublei udon haga jing em jongi bangila ban ya syafrang haga jing syakri blei bangia ngla ban syakri yo blei hadu bakut jong ga jing em jongi kat bagane ka perthei kadang sa kat bau blei udang pensa yengi kane ka perthei to ngin long ki breu ki bayatli ki baskem ka jing ai bat bangin song thu kam tam bau blei udon haga jing em ka jongi ublei kerku gini kitin ki balengkot ki balabet hapdeng babon ki jing tlot ublei na benta kampurom ke chunggung amen in ya duai kerku trai gini ki ke bara ngila pendap ngene ka pon kan long kampurom ke chome pat ngin mi nang ne ngin mi la ke jing sup ke jing kemen akateng khun bi jome jisu ni duai amen in penwai gini ke jing sakri jongi gene ka por Nirwai na gajing rwai gabal lai spa san pulai. Bat hadiang gane gajing rwai ngakerpat i pastor jongi i pastor lendan stim in ai gajing duai lengkot bat in pelai iru yangi na gajing kerku penwai. Lai spa san pulai bat lai spa san puar ngabap deng. Bangalalai kapop kasneu mensim kasuk syublei ngakiu lahang ni ngayai wir keleng badan ukris kalong kabneng. Kamper te shano mangasong pat me kular ngan yailong ngam ting ngam kuslais kem ngayeng badon ukris kalong kabneng oh haleluya ngalasuk lapelai par yang abaduk ngakomen bas kem ngayeng badon ukris kalong kabneng barok lai teligid khat bakharas lai spa san pulai Pangalalan kapom kasniu mensim kasu syubleng akiu lahang ninga yai berkeleng baton ukres kalong kapneng hallelujah yang alasung lapen lapar yang abadung ngakumen baskem ngayeng baton ukres kalong kapneng la shishaka nengka isngai bukresuton kajan kasai ngamat yaka halamen sim ngasuk kencai haungaim hallelujah yang alasung lapen lapar yang abadung ngakumen baskem ngayeng baton ukres kalong kapneng kamper tisha numangasong barmi uku langan yailong ngam tinganku slice kem ngayeng baton ukres kalong kapneng hallelujah yang alasung lapen lapar yang abadung ngakumen baskem ngayeng baton ukres kalong kapneng
tuai kukpa jongi bahabeneng ya ingu yeme na marka jing don rekat ke jome lembat ngi bangi ingu yeme na kabenta ke jing alam ke jome ke benta baro jong jing syakri ke jongi bangi ingu ru bangi leo sngo iko khubo na ktien ke jongme lingbau syakri jongme udkhot komiti balang ke jongi bangi ingu ya ke jing pen kan mau ko try kan rat bamedon ko bor ke jing pen khia ya ki bala yap shiliang hakamet bat khamtam hakamen sim ko try ngi duai bagani ko khubor kan ni sngi kan pen I ya la ka jong jing duna kan penlongi bingin wan shajan shame ban ngi de duai ru na ka benta kan ni ko khubor kan long ka jing pen kre ingi bangin wan shi gi jing seng ya lap jong ka balang bro shi te la dingala pada ka sngi ko ka jong trai ka sngi ka jong me ngi ni sngoru ka ktien ka ba im ka jong me ka ba pen kendu ingi bat ka ba pen im thmai ingi da ka bor ka jong me hi kerku ko trai kan rat ya lo jong syakri ubala wara shibon ki ki ba mentoy bat ki ba seiso na ka benta jongi bagin long ki sembo ki ban seiso po jongi shakalai pho kan ru pho bat ki ba chispa sha to kurkhu ko trai kan rat elo jong syakri bat ka yeng ka sem ka jong uhi lembat mangiru kum ka balang ikini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong utrai bat unong pen em jongi uji sokris ka jingai e ka jong uji sokris bo utrai ka jingi ba ka jong blei bo pa lembat ke jinga selok bat hyang ke jong men simba khoj to ke niai long rengkat bat bat ki reu ngai ru hakaleng satlak ka prathai menta bat shaduki arta bomju kodru amen.